Icho ïa khariong. Chichi. Eh, bau ni kejap. Tenan ring artis. Clear mo. Lobo. Eh, subscribe. Hello guys, good night. Hey, da ka sngi ngin ïa. Hangne, shi paralok ïa don hangne. Yo. Oi, mayo. Mayo, temen. Mayo, res. Ha? Mayo. Eh, ngi ïa leh reaction ïa kane ka video jong u Kupar Shadap wa i Maya. Feat Temple Suma bad i DJ Banshan. DJ Banshan. Love song. Oh, love song. Yeah. Ngim pat ïohi te. Ngi pynta ka long kumno. Ne, kumno phi ïa. Eh, nga la kwah dik dik. Nga la kwah dik dik. Oh, lada sngi hap. Kita la pui. Hei, lebih. Subscribe lang, subscribe lang ka jingkren jong ngi shane. Lada sngewthuh to tin to like bad share. Sngewthuh, sngewthuh ïa ta. Kumno tu? Oh, baru mo. Oi, baru ni kynthei la fail itu actor. Here's the number. Benut nga ta. Ini hal lepas ni. Tai. Ah, ni. Bru ni guai dei. I broke up with my ex girl. Eh, babriew. Wa Maya. Oh, no ne. Fling. Oh, go fling ah. Oi, ni jan kuk dak ni. Eh, mar. Shidur. Kali saw le. Tengmai khmat pat ba ïong vlog. Shu biang. Wow. Por shadap, Kupar shadap. Da peit ine i Kupar mo long kum tu i nongrwai metal ba. Shisha kata, 100%. Sure. Tu ki punk rock ma ki rock. Ïa i ong tu la kret da. Ong shisha, shisha peit. Ka sngi nyngkong por wa ïoh ïa pha. Wan poi pyrkhat u jaka mi paya. Naduh ka sngi wa tip ïa i pyrtuit ïong pha. Ani. Sngewsuk ïa jingim i ïong nga. Ani. Da man pho ka paralok ka wa patngen. Wow, kiti ni. Wah, boleh jumur palat lah. Boleh palat. Oh, ni kena kau. Puran. Ka ba bit am ka actress lu ka nang ban action, ka nang ban action ta ka daw. Ni wai mas. Hanga de shimet de shu ïa biang hi ïa tengku mu malam tu. Biang, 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 biang. Biang. Ani. Kumno ba ïa katu tang tu ma. Tang shu khublei kti la ïoh rwai lang le. Ani, da dei ngan tu. Oh, cycle. Phi neh shong lang tu. Ani. Ngam wei ngam neh bha le. Nga te ani. Hap eh. Lah te. Nga tang ban ïoh kiew hapoh cycle mo pat ïoh re. Bang ne jaka. Anu ni le le. Mo. Te sa ni jaka. Eh. Mas malki dah mana? Tu kalau malki sih. Di tarar babit na. Ani. Bang. Oh, tu badeng, tang tau le de la. Laki ya mo. Sekilo. Oh, no, no. Kan ner odi dus kalau kau follow bahan ni. Ni ngala, ni ngala, ngala. Advertise le. Ni nang ong shu phi dus. Ish. Hai senior rang ba darin. Sing chok ngai ngai chok ngai chok. Eh, poi na slam poi. Nang pelun nai. Ini maya da pynshi dubla. Oh, ngi tengki. Oh, ngi tengki. Ti sa lak stay ba. Kyrmen mo ani. No phi la bi nang la ban judge ki beri na. Aba peit te na beri. Itu kena cakap itu. Ba penalty long sua ni. Shilok wa de ne. Leh kumba Shilok. Oh, paralok ne bitch ya kine. Kumno ba dang kito tang tu shipang re pa. Yes. Nang ha de. Nang te long ring video ruh pynïahap te ka jingwai. Kawei ka sngi ngan leh kumne wa re. Phi sdang ta wa maya kumno kumno. Wa maya. Wa maya. Bang i je phi. Ta. Dei, dei. Dei, wa maya nga ïa phi. To ki nongpeit sa ïa comment ka mut aïu ngi ngim ïa tip bha, te sa ïa comment. Ka mut kumno dei, wa maya. Ta dei hi kata ngin ba nga i, wa maya. Easy. Ka wa ti re. Ka wa ti. Oh. Samla ma. Kumno ki nongshad ki medon. Kumno pastor. Dak sma. Shi ak. Ko sa nai padar. Padar. Ah, padar. Ah, ka i je ti la de, ka i to. Ini gini tadi karakter ini. Wow. Ni kani ka sitar peit. Khain lang kini, khain lang bang. Storytelling of the video, wow. Te mo. Show jing i jing ne. Show jing i jing ne. Mar kane ka dei ka first time ban ngi peit ïa kane ka daw, ïa kane ka video, ta ka daw ngim pat nang ban ong ei. Rang. Ïa, ka dei kata ruh tang. Kane ka la show ha de la. La show. Ah, ni da don ngan tei te la. Ah, ni. Aku. Ni guys, te ni la serious har compete kane ka video kan. Namar ba next year ne kumno mut ïathoh samla hi mo. Oh. Ya, so nang reaction namar la kam thied palat dong. Ap shuwa kane ro di jingmakla kane dia. Dong dong. Kane ine la dei ban kam kan ha ne ko maya ke. Dei ban leit leit sha ka ne tang ba dang duk dei ne si. Ban ya kere oh ya ka. Kiri bat ko jember ding mo. La dei ban wan pan kheng na ngi kan kiba heh klur. Ah, best palat ka video mo. Best palat kan. Sngap ka ine bro namar ka history jong ka. Ni ki real story jong kine. We got married in 2011, 10 May 2011. Ijo ya kariong. Chichi. Te ya da bakla nga. Singkrung, singkrung kin. Singkrung, oh, singkrung la le. Oh, singkrung. Rupo se se rumo. Kata, kata nama. Ka sutu reme la ïap me hi. Dere. Ngin sa, ngin sa mat ha kawei ka sngi ngin. Sa mat tang ba da sutu re lade lade re. Ïa bel tu mo. And his name is John C. Sngewbha ngi ai ja lang itu, ta la dei ruh ym dap re mynta mynta. Une u ong ba sap ka mat peit shuwa shar namar ba. U runar ne. Nga ma tang kawei te kawei beit mo. Ka sngewdur kane ka biang beit. Ym lei re kata namar da ïa pyrkhat bha, pyrkhat jylliew bha ïa kata kaba shim jingeh. Namar da kren nga leh ong. Nga lap sut ba ïa baroh. Ko, da nga, da pyni dur kumne nga leh rang bha sa. Te tang katto ngi ïa peit ïa kane ka video ngam. Ai, chong ïa mon ïa kata te. Namar ngi te. Te paralok sa ïa comment. Te khie re baroh shi miet ruh biang beit te. I bym pat subscribe ruh, subscribe ïa ka channel jong ngi. Ïa kumno? Jong ngi ne, ta jong phi ne? Ah, jong ngi kein ba. Ma. Ah, jong ngi ne. Ong ba jong la jong ne. Jong. Khublei shibun ïa phi, phi la peit. Ngin sa ïakynduh pat next. All the best. Kane ka long ïaid beit shakhmat. Dei re ban kren dien. Ka jat la sngkli ma buat. Sing tai wei. Ka jat ino. Ani. Oh, ni doktor. Te le mo, te le doktor. Ready, guys. Come on, come on, bro, come on, come on. Let's go. Yes. Ai, no, stang mo. Ja, ni kan. Kan pita. Hello guys, good night.